Kaneka video kabala Spring State baha haki rinsan social media haka ba uwei unong to uap thik haka no ka clip mat ba unyo ban rong to no ya ka wei ka back na ilong kmi kat ba idang dem ban ai jindwai kaneka mlong ka sien ka ban kong e ka bang ila ban yo i ba wat hapo yung maniru gurunar ki klemap satya. Oh iya. Oh iya.